ngawalam ka kubor baba happy man tayo ng penem laka lapendap ka tianjin pular ublay laka yu ng penem jong ka birthday Kinong ablang rot kerkie kia le ya ka jing pela jong ublay ban ben yu jo se bat ka thai so ti ki sham bat khong ha shing oi tha ba